Na ka jing slap jur hakini ki khendiat sengi baladep ki surok haka thai Mawsynram tang bakilat kun bat chat telep haka khendau bat kata ya ka lek kawan re ki don ki benta ki bak surok ru ki bal Orpait bat bu jingma ya ka lek kawan ki pai ba lada ka jing slap jur kadang bteng hakini ki sengi banwan ka surok na du dangar se Mawsynram kamlong shu ka basangan ban lek banwan ki bor bade pej ki laile ban wengi ka khendau ka bal telep haki benta ba fer ka surok haka te ka thai kum hakardo kenrang Delora bat hat maudon. Uba Daniel walang uwe ni kinong snong kasnong dangar ulong ba kalong kajing ikipai ba kibapang ba shitom bat menta sak surok kala ima bat kumnu kinong rep kinket kin ba ikima rep sa Mawsynram bat kumju sa silong. U MLA kathan ba HM Sangpliang ulahiar sa kite ki jaka ban jurep dalade kumnu ban thau kilat ban pentikna ba kaya kayeng kanlong kumajulong khnang ba kipai ba ru kin omyak thangan. Bun apreng jungi kinong snong jong kani kathan war border river away ni im nakarap karyang. Bun apreng jungi yumda khuslai tan na bede berkam sarkar namar balai magidon lagi jongki kam rap kamreng hari ga jinge menta ke bang ui kalong ba kani ke surok ke badon hakli riat ke bang syekhat ke sok marang na ui ba menta kani ke surok kelajan dekut ti ngila ima kai ke department kan le ngi tip ngi ke pat ke puli department bahkan shim kia khendiat ban kampestet ban pelaj ya kani ke surok khantam nomor balai bangi ngide ginong rap lada ka surok kamdon ngi ginong rap sya ngi ledi jidi ka aru ngide gibril badan hagi caka ba ka suj beneng kalong ka ba saat ka ba hamshit bun na preng jungi habang shitom ngidon kam gidawai ndrai lada jia ba kani ka surok ka slam ban laj kan kata ngi kinong snong kamtam na ingin yo dawai bat kinong tre jongki ka koi ka khia ru kin syam jinge bani rap ngi kinong boda ngi apil sya ka sarkar ngi apil sya ka puli department ni apil sa barok ki badai ki authority person bakin simkya ya kani ke kam ke bidai bat ni ka kadi gadong nomor balai ni don ka option hajing sisa ladang idon ya kata ka khaimara bridge ladang ngimyo ngimla chu nang ni nang la benlek nang tei ndai ke sungsi kalong ba hadu mentang ngimpot yo ban shna ya kani khaimara bridge ka ba ngidang don ka option ban yelek yawan lani ban kit ya ka pam kadi ndrai mentang ka jinge kalong kam dei tang ka stom hari gajing habide kabam kadiru umar platip hi lada kasurok kamdon na ingin yo yakini kijing bam ibang ide ban bam tinang kadau nakarpat ya kasorkar megalaya ba kan simkia ban kan phai khmat kerki hakadong kathain kejungi keni kathain dangar balat ter borok we